sengap kumno ung head coach jong ke Cabo Verde haba keli siapang Messi haswaban sedang ka jingil kai jongki lasai men step haswaban sedang ka jingil kai lasai men step jong ke Argentina persya ke Cabo Verde hakapor lasai teng men step head coach jong ke Cabo Verde haba ulet ke press conference par haba uwe uri putar ula keli ya dak baong pisngo kumno ya ka jingdon jong ke Argentina ya Messi urangi lekai pau bah jong ke pertai hato kan bu jingman ya pi lasai men step Padu head coach jong ke Cabo Verde ula jubab dak baong hooj ka jingdon jong ke Argentina ya urangi lekai pau bah jong ke pertai uta Lionel Messi kan sabut jingma sikat de yangi lasai men step bot ula ban biang dak baong kumbangi layoi haka group stage lengba ka jingla jong Messi panilai kai bah wadla ula no kamet Henry haba Messi uyo ya kabol kan sabuk jingma ya kirangi lekai jongi nomor ka jingla jong ban dribble perban penbi ika magic haba ka Argentina ka ton kam ha ya bar ka Argentina hi borok kawai kum kata ka defending champion kan salong ka jingit lekai ka bakrau bah na banta jongi lasai men step Henry head coach jong ka Cabo Verde ula ban beng dak baong hoj Messi ulong wirang lekai pau bah ula ban bu jingma ya ka tim jongi lasai men step Henry ngiwan hangne ngiwan dak thong bangin yok khor ya ka jingjob pat kumta nginyale kat bala bangin nam ailat than ya Messi bon yo hakabol namara da Messi unyo ya kabol ka sawan ra jingma ya kirang lekai pat kum juru ya ka tim jongi bodula ong ruba ngimdei ban perkat than syapang kata hendai ngidei ban perkat kumno bangila panile kai bah lasai men step bangila ban yok khur ya kanam job bangila ban yok rung syakarau kuba kan reu te paralog kat kum gajing pe jong pi na peneng kini ki arteli ki tim mano thrai ban yok khur ya kanam job lasai men step satrop ki prediction jong pi hapo ka comment section te paralog mentakas ngitang kini ki video ki bakendiat kublai shibun